Ya ro try ki para banget but ki dear viewers. Hagan ka step syabang ai ni ka jingkai pinga kwa ban pentep ba ngidan ka yeng jing duai ha jao lunch nalin hajan Robert Hospital ba ngajut penduai ki bapang ba shitam bat kham tam ni penle ka jing plapop ba ni penduai itu ki ba syate syakum hagi bor ka jing dom ha jinglin ba snew kila ban long kinu ki bor jong ubaman ki bla te la khom fi kala lam ban long ka jing aurea ka jing di penbuat ka jing blin ban pet film jakhlia ka jing jaitu banduai ka jing khuslai ki baro phila ban wan bat min penduai pi ka kerteng jong Jesus Christ pinyo ka jing lat lut ti ngakok man ai no ka jing hikai ba kata ka jing hikai kalong ha ka jing kali kalong balai babun kiba layok khia kila pha duai bat kila yok khia hanrei tang kat tukat ni por ki shitam biang ho ngila julap ya kani ka de jingsha badan ki bri ki bala alet chaka bandu pha duai kila yok khia anrei tang kat tukat ni hadin ar banai lai banai dan ni kat tukat ni tayau ki yok pang ka ba khamjur shu ban balai kata kala ban long kani kadang nak ketin jong blai nak nong rem jong ketin jong blai yang inlet nak gospel Yohanes kalau nong ka pasan kat khat ka bakhat ar ter but hakani kadai ka jingpen khia ha ka pungsum ha ka to ka pungsum Bethesda ladan wai ubriu bapang yap siliang but hang tu Jesus Christ ulalet ban pen khia u but ngin puli na to kat khat ka ba khat wai kong kumni uti ulaya thu aki utau bala penkhia yang utau la ongken hanga tura ya laga jingthia tu ya ru tikila ya klia u wei utau bri u bala long hami bala ong hami tura ya laga jingthia tu ya ru khat ba khat lai wong henrei utau bala yo khia shimla itu wei ulong nabau jisu ulala kenriak no na upat ba ubahakata ka jaka tukhat bakhat saw ko ang hadin ka tau jisu usyam ya u haka temple bat ula ang ha u hakmi lapen khia yame wat le popshu yo kanja hame ka ai ru ka ba kham snew tongan ban biang wong no hadien kata ujisu usyam ya u haka temple bat ulaong ha u hakmi la penkhia yame wat le popshu yo kan jahme kai ru ka bakham sniu baik ka jingpang khambun sin ka jingpang ka dai na ka pop ka dai na ka jingkerni haka pop le se pila banum so thu kan re ndala lakta uman si bakhut pin salap ngani thu ipi mencuang ayo pang gastric ka bajur ha gastric ka bajur ba ka ba ngalal di dawai nang nunong noru ngam yo khia bat kata ka jingpang gastric jonga ngatang super bam tang ngandale tray per ka por bam tang khatsan minute nganda bam hadin kala kan ru bat ka kiw to kal air sakhli hadu ba ngahap ban pri ngaking khli ngam la ban le taki post nem perkhat para banget di post nem bat kadau kalong mentang aingu wi blai ngalayo khia sunan nganda le duai sa jing ru kamelesu kala ja blai la pen khia ya ro you try ba kadau kalong ba menshwa nga sakut akpop nga ka pop kayo ban syong merau hanga ngajumlien ban pet itu ki film jakhlia ngam jula ban itu bat ka pop nganong fi ka thau ka play jing khang ki mensim baman ba kin shangku library bikin thau jing pang bat ngala khro ngala buri wa khron re aingo eu try ngai thu kum bakalong tang badau hang ni habang yalap epi am tang na YouTube ka dai tang arpau persen rei ka kam ka jam blai bun ki beri yang sialap YouTube kam dai kum tang idan ka yeng jing duai ru ngilet ni train ki disciple ki ba lek yalap ya ka ketin jam blai sama kran sayo
Itri ni ki kelang-kelang gilat sigi nong kendang tu. Ti wat lek sutu bakala ka di ke YouTube kadang tam 20% rai kambun kadai ka bangile offline ministry ti nado kata kapor bau belai ai kabor mangan i no air do pop bat ngam jumlin syuk ban pa itu nado bau Jesus Christ ulak penem nado bang akala ka bomot apply ki pop malet syai jing pen baptis ngayo pediak ni men sistem bakut. Haleluya. Ula ais nan bangan rat dan kong itu ngam kuak syuk kapor kapop kam dan bor syuk namar Jesus Christ ula ada biap ula ada mipat kam dan bor syuk ila takut bat nado katuhi ngayo khia klem di dawai syuk malayo khia nak kata jingpang gastrik aba syirkai banga ai ngo utrang ayang ni ban kerani ketinjong belai daka jing ai daka jing slur ambang alak mangan riba uji sukres badan hapok jenga open lat tengah itu ipi kani ka kaburu ba ka pop gadai gawai ka ba penlong yau beriu banyo pang banyo khrau lada umpat plai ki pop lada dang buri lada umlai lut ni pop manong ka jingpang ka te marang ala im dai tang ka jing em jenga dan dai tai wei balap ai tesmnih ni YouTube bro la puat i hadu sausin pat mensyai im hakiti pop aurea nong pindrai nadu bayok banlet penduai nakren sepang kajing kala ka bamut istang ban plai gi pop makren bamdai bandan ban ya im samlam tu ban bun samla ban im aurea kitu ki tau jingpang dila kongu kajingat ka basya ka ban pen kongu la kala ka mot la pla la pen be tu min simbaman nyel pen ngam hak jing pen baptis Jesus Christ menta nadu baila priang sektorai kamlet syik pop bila yok khia snan mudur pi sau sin ban pui neri la yok khia janai yero turai kamlet pai syik pop la ia itu mentai la yok khia janai ba ila sedang ban let yalap si sekibriu ti hang niru pi uji sukres nya ban biang buang kumno hadin katau jisu usyam ya u haga temple baula ong ha u ha khmi la pen khia ame wat le pop shu yo kan jahami ka ai ru ka bakham sniu mane ka jingkli ka long kumno kolong balai kibriu ha bakila yo khia tangkat tu kan ipor ki yo pang biang ka khamjur ka daw kalong babun na kibriu ki kwa tang ni ka jingpen khia jong ka do ki kwa ka jingpen khia ka do il pha duai ndala duai la yo khia kalat no yu belai let mu let biang segitu gi pop ki barim let biang segitu gi pop aurea gi pop klem pet film jaklia ki jingya bishni jingya pihun ka jingya tu khana lam ler bat ndan kai jingem jama jing duai u jisu haba wan man pen khia u kwa khamtam haba ule kamba man pen khia ya do u kwa khamtam yo briu baun yo ya men sim jung baun yo ding khang bon yo nadu ka telong ka do no jung baun syakri u baun mani u am syu bu net pai syak pop namar la thawi ban mani u blai na kata kadau ka dan kam apa pi let ban duai ya ka jing pen khia am dai tak ba pin yo khia ya ka do rei kham tam ba pin papin mani Jesus Christ bapin im ka jing im ka bakhut nginum la ban im ka jing im bakhut la dangim dan si sayu Jesus Christ persyang na persyang da bor msa si benai ar benai la bamdan ya mensim khut job biang tu setan rai nadu badan mensim khut nadu badan ka ketin jong blai hot ki jing pin sai kiwan ngamang bala jana rai ka pop kamlong marau syu rai ka hak jong Jesus Christ ka jing mlian ban puli Bible ban yu kala sedang yo jaka ka jing pen lap pi lada pila kala ka bamut naki pop dai ban replace dai ban thli ka do no Jesus Christ wang kum no wang o men simbaman la mi na ubriu let chi jaka ren khyang wan biang sau tu ubriu wi baka thli ka do no wan lam sa nyau ki men simbaman ba ka ba kham sni ka ba bahadin kalong ka ba kham sniu bani ka baning ka te aba pila kala ka bamut pila IT shublai ha jingem pila yo khya na jingpang pila IT shublai kan mau bau Jesus Christ ong wat let pipe shu shu pop kumju ya ka tuka nuti ka bala syakem hapor ba ka mut ban ka bala klim ka bala jan shalin thama o Jesus Christ ukam kan pat ya ka ukam pen ram ya ka
Henry uang kumlu uang kiwat lek pop shoot. 8M am dai syuk ban pelet syakapop 8M dai syuk ban dang berai kapop 8M ban im nak kata jing im ka bakut pi kamut pet habau Jesus Christ 8M no ngim dai ban im ka jing im ka ba jai pede pet kum kani ka sabti ka balik pi ka sabti ka balik ka khut pler ndrai kloi bhaban bet jabo ru ka sabti balik tang subakla tok la bet jabo nomor balai ba ka kloi bhaban bet jabo la dangim pikir kom ju ka dok no jong beri ka bala pen khut kam dai ban long thli kam dai ban expose biang sikitu ki jinglin ki basni rei dai ban pendap no da ka ktien jong blai dai ban pendap no da ka ktien jong blai khnang ba ka pop kanung yo jaka ni ban penlien ban duai ni ban penien ban ya kendu ban ya syakri lang bat kita kiba iet sisai hak kamdan jingwat lada pia let syakri hoi hai bun beri rei lada kamdan sisa ka jingkala ka bamut ka ma kalong lada pi syakri yo blai ka ba arsap ka ba yu Waktu mensim baman utut lang situ we ta orang ong chat bang im keren bang i hak dal DM ka jing hak ka dei ka ka bu Jesus Christ la le tang mahap pen ko ngu ha ka bu Jesus Christ wong nak kata daw dan kam man ya syakri lang kibaya keren ka jing sisa la dan ka jing pen syai tu na ong tu oh men awan ka dan ka jing pen syai tong ini duai ni dumak no ni ya ayu mo ni ya iet para banget ni ya plapop para banget hi pijule kata na suburi na nang su pretend ni awan ji sang pretend kum bamele em ka jingwan je sanglang ka dei ka family ka bingi lak manya thu ki jing ni bala manya thu bingi yo ban pla ba yo penduai ngaru da ka jingai jong blai habang ai kendu lang bagi para banget man ka si sajani si utrai la dan ka no ngasu thu ka bom dei ka jing em jong nga plan ompet men nang la le kum ni penduai lang hi penduai nga pentukut no kata kaya dai yo beriu nang hi ka balang ka met kris basya kaya dai wei habai dan ka jingpang mesim nia ra nia kran nia ka jing sisang nia pen be mesim paman nia ban nia dai wei nia mia buri ye tekadan kam ni pi ban pendap lada pidan ki parlok ki ba sni ki ba yalam ni pi sigi jinglen ba sni pentukut no gitu wat ai la shu biet no digi parlok ki ba thamai ki ba kran ni pi ka jing sisa khatin jong ble hang tapin sam yet kita ki bale walet pashu syaka Egypt walet pashu syaka Babylon but no Jesus Christ wa kila banong pis ngau hak ai menen ngadang kran ya kawai ka YouTube video iti wei yong pis ngau hak fi kita ki mensim niam gi bitar nak kran ka jing sisa mai le ai mat kran nga marong ngau hak mri pi tek bet show Jesus Christ kinong ipi bilai bai project mar tu gi mensim baman gi badan haki kila benut ki kuat ban kering pat ipi wat lang ba ki bahayeng basam ki parlok parajor ki sang metel ale hak enta mete ong bai ho da ka jing ayai jang Jesus Christ ula pen thamai ka jing em yang piru kala ka bamut no keren no enta makin ong ngau hak yang ai kin keren lai project ban tan biang pi ki kuat ban tan biang pi namar yaldi kin pat lai lut no mensim baman Tikrannya kita kajing it, kerana kajing si Chandra yang scam baik lagi oh ngawak oh ya roh try oh hallelujah oh ti nak kata daw ngawang ipi ka permanent solution nak kajing kia no kajing yok kia abjanai kalong what let pai shu syapop wal is pasuk kumbang Jesus Christ wal pak ban duai tang ban yok khia ya ka do henrei ya ka jing men sim pat phim kwa ban IT su Jesus Christ ka ban ning kok lada phim yok khia ka do ka men sim jong pi kadang le pop mo kadang mlien ban brai ka pop shanu pinlet anda yap nang ni ka dujak ding ka dan kusan ubam ju yap ka ding ka bam julep tinam ta ka buram jong try yaro try bada like da share da subscribe dengan ni video. Hallelujah. Thank you, Jesus.